Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro gini gilong ki khubor bam takasngi. President Barim ka jala jong ka NPP baru MP bamarwe jong ka Rajya Sabha u Dr. R Kharlukhi ha kasngi ba R Tuesday ula Kynthoh persya ka Voice of the People Party VPP ya karai pendawa ya ka jing tokit ka balat lut halor ka jing keno ba ka sorkar kam shim nala ban pelong ya ka election ka balat lut bat ka bahok persya ka bor jong ka GHADC ka jinget gunda ha bakran shikilat pathai khubor u Dr. Kharlukhi ula ong menta kasngi ngala puli ya ki khubor ba ki VPP ki pan jing tokit halor ka jing syaram jong ki ha ka election ha Jantia Hills Autonomous District Council GHADC kumbala ong u MLA jongi na jowai kini ki briu haba ki rem election kalong ka bom hok hanrei haba ki job kalong ka babiang haba penrem ya ka jing keno jong ka VPP ba ka jing penun kam ya ka bormet kare ka daw ba jong ka jing syaram jong ka ha ka election GHADC unong yalam ka NPP penban ulo ong Pitip bangarang don ya ka video jong ka ka belajar hadin ka election ha ka baka ying jong unong kersan jongi kala syak thombor bat syak siat mau namar bangam syam layo ya kini ki briu ki bela syak thombor syak penjon ha ki kenhun runar jong ki deiru ki briu jantia kum tangam syam layo kanu ka jing penrem na unong yalam jong ki uba shisha ya ka jaj penriu